Hadian bagi khat prangut ki brio ki layap na kajing khalem ka krem doyong na kadaw kajing siat bom ban yo se yo doyong ya ka balajah nin kesngi hat hangso u MLA jong kanong krem bat u president ka VPP u ba Arden basayomad ula dawa ba u menteri rangba ka jela u de ban hiar shukino kum ban shim jingket kle ne moral responsibility ya ka balajah Ulaong ba ka jingja ka bahnin kesngi ka penpau ba omtang badu ka jela ya ka khajna handai ka bakham sngo khia ka dei ka jingdo e ya ki minsim brio ki palapalat phongut Ulaong ba ka jing yailen ka sarkar baro shikat tu ya ka jingken re ka jingti doyong be an kalapau perthai na ka e ka balaja bat ong ba kum ka parti hi ka penram jur ya ka sarkar ka ba om sham la shim khia na du basdang ban te lakam ya ka jingti doyong be an ha ka jela Aku boleh Pak Ardan. Keblay. Ngafun ngana sangat ngayo iba pibo iko terus bapi dawana kinong sensyar na kasorkar. Makadai van hiar suki bakin resign no hadin ba jak to kejing dia yap breu no kejing batai to kerem doyo. Pila ban masai kendat balai pira wahir suki namar bang iba. Hakisana klik sorkar kala simkia ha bede to kejing dia. Kan mentoyu finsim kia on the mensim bakodor kilayap. Bagani kam dei tanga jingja ka balingkong. Shibun ki mensim ki bakodor. Hakani ka bamenta ka jingyap kalong ka bala shirkai ka bala bungun. Te finsim kia sakanupat namar pinma asuban panthai ka mensim jing ki balayap. Pi kum ka jelang ni sotu ba ni lejukren ni kani nakalang ka jingi kum ka Voice of the People Party. Lakalong assembly, lakalong bangi keren nakapos baka sarkar lakalong po parliament ba kum ka party ngi jupen pau baka don ka jing khai do yung to but ka pau shna lingba ki khubor nakapos kapor regani ka sarkar ka len de tat hadu badami ki jingya brio bagani ka sarkar ka sedang ban admit kani ka sin ka ba hagi jingja ka brangshen kani ka sin ka ba ar ka ba kadon ka jingya brio bat kani ka jingya brio ka ba mo pendu sibon ki sim ba kodor ka ba penpangmet yengi kum ki nong yalam ki badani ka jingkit kli ban i ba ki sim ki ba kodor na ka jingba man se ban trehi ki kam ha ka jingdu ka jingkudu ki haban mat pan ban ka ba kum kani ki jingja te ka jing ong ka jing phi ba ka sarkar ka sim khya kam don jingmot em ka compensation kam don dor ka ba kum kani ka por rei kidai ban shim ke jingit kri lada kidon ya kata ka jingit tiblem lada ka jingit tiblem haki kadang im kidai ban hiarski kemda don kam ha jing shabanong lada dei haki wiki jilla kinong ilam kin jin la hiarski namar ka ka failure ka jungki ka jing bamla ka jungki ban kang yaki bakum kini kitam Kejing dawa jo ki binesuki ko kadai tangau menteri rangba na kakan menteri bro kawin aku nak kadur pila ban oleh kami bede berkana Pak Ardan pi lada chief minister ula hiarski te ngimdan kam banong yaki wei pat kamu fikir ba chief minister university haban shimi ka jingke kli kumno on beteng un yalam me ka jila nakapor ka don ka jing yap brio haki krem doyong kanu kimin sim ki bakodo la palat spa ki bayam hakini ki ngamong ya kani ka bamenta hendri la fi ken ya ki jing yap ki balaja haki krem doyong nadu ko to jing shlei nadu kani ka jing bethai bom bat dangshen sakutuk kabonda yo publicity kom ko bamenta te namar kata daw kani kamdei tangga jingki min sim ko kamdei tangga jingdu ngambot banong jong ka khajna na ya ka jela na lo tangi di lupa ka jela ka ba kerdo ka jela ka bedok ka jela ka ba nyimde kita ka revenue earning state lani ka jela ka balaban penmi shibon ka mo ka khajna na ka jela kata ka di ka wei ka bar ka jingdu ikimin sim dengan snow haka jingshang yim don kam bangin dawa ula dei bi ban hiar suki halo kini iki imdei ban penksan baga sarkar kala simkhia yun dala de biap kibriu namara nang pi phak I khandet kini ki khandet tayo ki bladam nak leng chief minister uang ba kadon ke jingti doyong namar ba kadai ka praktis ka kibriu ka praktis daki spa nan tengin omla bangin cukang sendet ka jingti doyong hatu fi kan ka jing persang jong meterang ba ban justify ka jingti doyong
PI kumno hato labon bakla sarendar man penteri kami ka anjo ka ko de ka hukum jaka ko ne kumno no ngelabon ngai kene. Hangni pini igen. Hagaban kong kilen. Ba kamdon kum kata. Tenre habagi smuthu banaka por shakapor kapaw. Mo lingba ki jingja uja udoyong te kumno kilen kala ki trok kit doyong kumno kindang len te yap ki briu kumno kilen te menta ka tu ka pori ki bakin len kamdon shu te numla shu ban len te nakatarau ki persyang ken ban admit ban penong bagani ngiru ni smuthu tendai balik ka sarkar kam shimkhia balik ke sarkar kam shimkhia bat ka sarkar India banong ba kani kedai karukom ti kajang kibri ki belaim barla dengi pensange egani kan kata ayishibon ki longi ki longsem kibri ki bashania ki ba imja da kani badru ho ban pentri kami kita ki kendon nakam ta kumnu baniat ai kamareng ka sarkar kan shimkhia ba ka ju hopor kani ka kam kanum kata kanum don ka jingkhang ndai kum ya kata phimle namar bli ka don ka jinge khai tu ha ka ba kidon kita ki ba don ha ka bor ki la banyo jimunto ina kani kani ka lakta Omtang ya kapelatan ka juga sarkar kam shimla penduk ye ki minsim ki bekodor ndai ka lakta ya ka kamai ka kaji jong ki bon ba ki beri ki ba im bat kershan ye ki jim nagari ka kam ki beri mata u nagaleng jung chief minister kom ba pau u smuthu menta ba mla ashu baniada latip la paulut ka perthai baro pisdang ban pen pai pat da kamui ye kata ka jingkren ke jongki baka jinge la philom ta bali phim kren be baka sarkar India bangi non ra ye ka middle ground ai bari baka kamti doyong baka ni ha bat kum ke juk ka bam ta baka juk pon namla ban sukhang kum ni bat kai ka bangayo jingtip man ta kalong baka ta open cast mining le ka kan kampen julor shibon sha maka kata ka komti ban ye ka ni jingti khliu khnai be kiyo tanamar la rangi phaidin ben khandiat hakito khandiat banagi jong sambala dan na kaleng mo le jong ka BPP na maular ro jurep ka bad ye dai ber ka jingti doyong ha to kuai ka sinong ha isdentia adu na kaleng ka BPP ka yai buden am ha kuai dai ber kana ka jing ti salon doyong be anya kejerla hingi ngila ya tren ngila report ya kani la pentip yo SP ngila bodin tendai ke ka ba sungsi kalong ba naru ke district administration ru kedon benta naga jingbam kilong complicit hagani ka kam khaidu yong bean namar kim pendep ya ka kamram kumbaki ban pendep USP ubari ban wan site kumbali ikut bu local MLA uklem wan kini bu kidi kidak indication ba kamdon ke jing simkhia naknya ka soka baka sapoi hadu kani ka khet ngela namar ka daw ngela ban om kamdon kan sincerity na kaleng ka sarkar pantek lakam ke jingti doyong kini baru kijing penpau kijong ka sarkar la kalong kata ka compensation lani kata ka jing ong baka ka kata kam ka dei namar bagi smuthu baka ni ka por yaki ban top menta kam don shu kalakut kimla shu ban buri upai ba ngit shu timta kisdang ban penpau ba kalong ka be la kalong ka be ban khang balai pat phikang balai phim palanjun bali tangkat tu kan ni gibi jimentoy na kata kam khi doyong kawan rai ka jingdu nong ka bakrau ki surok ki bade bane shipho khatsan snem pang shisnem kelas ni no rela bodong kala beteng bet la bodong ka jing yasno hi ka dawa kongsan yang kini ki baro bazia dai na ka bamsap la bodong kunta bardan omdan ta ko ipat ka bangin ong hakebri bat ni ki jinja fi kanu ka an ngidon sibon ki institution hagri India mo lingba ka constitution ka baklan lingba kini ki provision mo ki act rule ki institution lara ka don ka jingsun sar ka bakho kinam don ki jinge ki ba kari India lani ka jala ka mat manta Ndai namar bakam don ke jingsin sharp shara ka bakho ka ba ka voice of the people party ka yeng ba ka pensotho iki pa ba kam don jingmut AUM la dangi penshan ki an kat no namar ubriu un penun kam bakalabe utau bodon ka bor penun kam andala ka sarkar manta ka don benta ki kam khai do yong tu
unle itu pulit, unle itu magistrate, unle itu ki district administration. Hi, de namar kata kadau, habaga bamsap kadan, baro yesim kabu, banyun yo muntoilang nakta ka jinglong jongka jelabat jongka sensar kanak. Tak boleh sibun Pak Ardan. Tak kublesibu.